Ki don ki benta jong ka jing temu baba ya kalau we jong ka pateng ka bandang wan ha ka ba ya ka menta ka long penban ka jing jenjar ka ba shika dei e kat bana ka liang ka jongi ki nong lum khubor ngi layo ban ya ki kat to ka net li ki shnong ki badan ha po ka than penusla ki ba ka jing pentrai thama ya ka surok NH40 Shillong Shadau ki tamabil kala ya chakman ho nyimla ban len ka ni ka surok ka badang yai ban pentrai menta kala long ka jing kerkho ya ki nong le ki nong wan kamtam da ka jing ya jong ka te ka surok leng ba ki shnong ki thau ban ki don hi ki benta ki bala ban kata kat kum ka jingyo ban yakren bat ki kat to ka ni ki nong snong ki badai na ka snong pom shutia kala don ka benta ka bahap apa uput usam jong ka snong pom shutia ka badai ki benta sharing lum ka jingpom jong ka company ka bapentre ka surok ka NHIDCL la sakhi shai ba ka don ka jingbom bit bombyang kat kum ka sur ka balami na kite ki paj ba nong snong ki ba shong kite ki benta sharing lum kila ya thu ba ka company kala rat na phang ya ki lenti ka sinking ki ba don lightly na southly na kite ki jaka khlem da shna pen bha ya kite ki lenti ya chat kat kum ka kom ka badai ki nong snong ki lamar ya ka jingjenjar ka bakraw ha ka ban lech chala ki jong ki ying ki sem ki ba don na shalor ki ni ki jaka ki balong lum kasur jong kinong snong kala pen pau baka shem shitom ya ki khna ki khlung ki balik school bat kilong kemi ki temen bat baro hi kinong le kinong wan na kate galenti balale thurmur da ka company ka bapan tre ya kate ka surok ki don kilong kemi ki balaya thuru bahadu menta kim shem lanut ban pha school ya la ki jong ki khun la shiu banai kan thi na mar ki jinglong bas new dur jong kalenti ka singking kasur ka balami na kinong snong da ka bakila yai kerpat ya ka company ka bapentre ya ka surok bat ru ya ki briu ki bapit ngori ka jinglong jingman jong ka surok baki dei ban perkhat lem ban pen bhai ya ka lenti ya bat ki kenro kite ki basa kite ki benta ki la shong siro ki ying ki sem ki badon hasenda na mar ka jinglong jong ka jaka ka bomda isngan ka company ka bapentre ya ka te ka surok ka dei ban pentikna ya ka jing sngan upaj ba da ka bakala ruban shna ya ki kenro ki babyang tikna ha ki kenjang ki bala sya penjulor hang ni la sungthu baka du nong bat ka yonong kala yat senrop lang ha ka ni ka surok trai hiểm ka kam nan ha ta kan ti nu hai ti kan ya no Abi đây ba kata surang terbat jul ba ni tenong song ba kamtam mangi ba song sa jorong nu ni don sibun ke jing abar kalti ro kam don thaula tak ngoi sa diang samon ro seba hap la long ba bai be long ba song sa jorong nu long ba song sa jorong sun de ni kepat mo ba ket bala tak ba surin ba ni le sidom ai kata kalti kalti pat kalti lur na kalti ka badi kalti ko dan kamba nyaya jada na ukian kalti ro ida skuru bakal ijan ngelong tes umti ya bakal kanda kalti ro ma ka suka parit no nya kamis na pungkulay no umti kamu nu em lan nung tisu ada kumai ba tisu ni na no re kan ki kalti na dai ka baya ya jada bida skuru no sudah kami ada simna wa ida ida sudah ada kan dai kalti Kalian jongi kungkit resnong mensiwa kapan kastar ngiklai ban ai hami ngiklai ban ai kasra gar me perkhat kai ye kilti singke wat kine ki jaka ki pota ya twa kai nama trai ki melak penra kala penta suai pat ro dai tang kakam ro di kapra kap khantang wa di potpat ro kabakha hado tang wat kapang stamisem bun gijing ai akalai akakeu hari ini kalau kita iba long nakaliang ma i sine ong kaliang ma i sine ki than sine stra sine ki long i tai ha ban kong e ma pen pau ki jing ngue long ba poi kan surok bypass apo snong ma i tambalong na i pat ki ni ba sa sine se phangdeng to long sem jing e teng i ka wei long tia ba ji bati ki tenu mal pai ha to ki kenro ki mo pen hiam ki mo wi mo na ka ne ka jaga ma i dia kata dia ke jing e ka ban kong ka jing e kalenti ro kalenti ro sem jing e ba dia sa stang kan ko kalenti san se thai mai dia ki ba ben ki ne ki ba sa station ning ben ki ba long yai big na ne dia su tang kan ko wei tip la shai mo la sis ni man ti na isu kan te wi sem jing e ba ka be ding kan kalenti ong tam ki ba shong san se thai ke jing kerpat long na ki ba de ye di pe kan ka surok ki ba de penyai bang sim khialem ki bang pen hiam ki bang la dalong kepala bang kenro kini kini jaka sini setan mi kenang baka ying mi scam ka nama kami uji pintia irba wi sini sia pangdeng kaying nito kas irba de kajing kepat mai long upat ba sini bang dalong kepala bang penhiam ki bang kenro ki de kalenti ra din ai ki kumbalong kamen swa
kalian dong itu nak kalian jungi besong sana cha siliang surap sana ta kampung sambil terung ti ke mana kumbo julong kumsya tu demong ya den một phần hiểm biếng cũng dữ thế nghe thấy jar bạ trên khi bây giờ mình score đó na berapa sih coba besok bisa kata kata kita long karena kalau tele kalau mana duk musya kalau nekong duk kan nah hiki kalau tele na duk senong au ta ke kerpat leng kerpat bed bagian penhem yang penhai yang sinabiang gitu kan kalau tele nah kalian kata ka kumi bosong sana tes kon klok ka jumuntor ka don ni ta ka jingdu jumuntor nak kalian ka jungi bosong sana kalian ka don ni ka perlu itu kong suy thu yang ngarolong ya thượng là cái jing jar em ba cái khen meeting beda school nia ya ba pli kum non hal ti việc kum ka na ga dek lan ti sia yo lan ti pir tang bading snau to bro ba ya bro ma kana ba snau pa ba sia yo ni te jing jar ba amut phin suy da prong sat sak per bro jing jar ba suya be eket ba yo snai tang na ka daw kan ka surok rumar kemen to ba poi surok tang ba jing jar pa ba kata pa kanai ku dia ada long kebala ada long kuat ada pian nyok loy no lanti ini nak kian kata Kule i panai kalanti ka jaka kalang pumno te im dan kam rei ban ong yathi rei dan kam tang e kalanti ban ya mo kantam mi ki kulung ki bari ki badang dan hapo snem injar bha ban ya te ki ru bol pe hajrong te nginum kepat ngi kepat tang e kalanti bagin snana kloy nang ba nak rupiah mengenai school, tapi ngi rumah ngi mungkin kitiar gitar gimar jingjar bah, kunsin ngilahap angin lah, ke jahur ke jahat, menuban ai henry ke jeng lek ubah, dan pawar udah ayu teh ngi teh bering melak mau banyak berki, dari teh jeng perpat mengi teh ngi perpat tangi kalanti, ngi perpat ru kan, yakit ngi abak ya kata abak, imban se ngi hapkit, lek kumno kita. Ya bangkit membagian itu dap ke yung yat sindawai sindasing hả tak angkong pep school baik nada bapak kana ka surong kasi super pep school baik ngala arbanai na arbanai tharai jenjarong kalentir nu yo tang nyaj yo ikne te kamder ke basna to company mo kadai basna ke ki reu pajba ke por dan bakar gitu yesna nrai ke jinglek ke company te kumne baik kumbe layo lain baik kemudian kayak yang elamwir kum to kecebang yo panai bar ha kali mengiru lamang kambar tapi pensulai selut ke jaka breu kalau nanti belak dan men suara dai katai ben belong yang kaju dai bang sina kalau le pen pha baro ai ne bedai ki sai pen halut ka teh ta au hiu nhập cái mải hú điều xuống xỉ thì về tăng nhà nhạc nhà là chịu à ta tăng nhà nhạc chẳng nhà bri rồi là chịu hiện sau rồi à từ từ lúc người ta nuôi là chịu đấy nhá tên lại pin nan au lại là nói xin ai hệ hành từ nhà ai làm chơi lần là